Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalapan mi ya kajing ptha sabarok ki khle no sanchar jongki hima kishnong ki elaka ki sedership bat ya ki dorbar snong bakenlong ki bapet ngor ladadon kinu ki breu ki banabar ki ba ishan khaman ki ba wanrong shapo opod usam ne shakishnong ki thaw u chief executive member jong ka HDC ubatin walkhar ha ka jekran bat kilat pathai khubor ulai tho ba kane kajing patha jong ka district council kalong hadien ba ka sarkar Assam kalapan mi ya ka thop karteng jong ka National Register of Citizens ha ka ba palat khat khandai lak kinong snong kilasha khainmen deri bat bakim dei kinong snong bapura jong kari India hadien mengil along isi show tarik ngili rai da kaju asur bangin pha jingtho asya barokhoi ki khli no sanchar jong ki hima jong ki ilaka lagi long ki sim lagi acting sim kilendo ki serdar ki acting serdar ki wahadadar bat kumju urusya ki headman bakin simkhia bakin long pikir halor jongkani ka benta hadin bana kaliang jongka sarkar Assam kala penmi ya kani ka hukum ka phadu bakan weng ye gitu ki beriu ki bakat hukum ka NRC dan kaliang kejungi ya abtha ase gini ki khit sanchar lo khoi bi long pikir ba lada kilap lanil de siam ni ginu gi briu thamai gi buan rung se gi snong gi thaw gi jongki kimde ban khain sting gi kata mardor gi de ban wat jing tip gi de gi ai gi wan ne ai ba lajia ba ki kim sngo thikna ya ka identity gi jongki le kimbyang gi proof gi jongki le kimbyang gi kot gi sla gi jongki ki la ban report sya usim lanesia lada gi de lada kadai na gi lada kadai gi headman level gi ha report sya usim lani gila banwan security council lani gila si police station kata de ka rai ka bangila sim bat kedak circular ngila persyang pha na du mentar sngi kani ke kopi ko don ne ka bangila ayu ka bangila de frame na pop office man pha sigini ki ayu bro no